Kublai pi baro. Namar uniu kenyang jingpang coronavirus. Ha kini kisngi kajing im jungi kadap dak jing ting kajing seir. Kajing bom tikna langin im ning niap tempat depor. Baru bakal syale kisngi jungi kelong kumno. Baro nangi ngi kulmar jing mudi tilim. Ban ngi sus ngap ban ngi kulmar ya bon ngi kubor hamsaya bayo sngo khamtam lang baki social media. Te ha kini ki poru ngiyo sngo pang bon ki bre ki baong baki lap yo nyukle na po ka bible jongki baki kwa bantip kamut ayu haba kumni don pat ki bayo sngo pang kita ki padar ki bana Bangladesh ba pha ki bre baki leti pang kamon jo pelaw yang jongki makin sa shem yo nga makin pedem yo tawr nga ha ko makin di banyada no new virus te kai ga jingmut jongki ne ki baro logically kebenengkong Karkum ka American Academy of Dermatologists kiong ba kalong normal bagi breu kin hap sanpo hado sispat tili kisnyo hakisngi te kala benlong ru bagi breu ke basmat ban pule Bible ne ke Bible badon bon pa pule pinlap yosnyo haka ya ke Bible ke bam ju kham play state staru phila he benlap yo nyukle ne nyumat baudon te what snow kendit spangane ada lap yo nyukle na ke Bible ke badang syuthet ban kepala kesop ha di kelong ke KAEI ke bapela tang bang ngai hi pinom lap setia yo nyukli hukum kata ke Bible kabar ki ban lap yo snyu ki don bon ban bom lap yo snyu ru ki khambon belai ti hato ada resisha bau jisu bo yo tau snyu ka Bible jong phi pin light no coronavirus balai pat ba bon kim lap yu hakaleng ka prathei ki don bon ki kristan ki bating bas ir kum mangi te pihak berkeli kumni hatu jisu la silek mat da boleh kumta kebalai HAPOH HAPOH jongi hadu menta palap badon manori mano bayo yo new virus ting hab ban penhian mesim kendiat ban penting bersi than yade khamtam lang ba ki social media badla donru ban light na uni kenyang coronavirus kabhashi bon mai sngam jing tha jung sarkar ba jong ka health department kabasau hamang iting is palat ya ki KAEI ki basabar ki jingkot bor jo ki jisno tho jungi kapelong yangi bangin nget kulmar bateng teng ru ban nget be don ki baong ba di dak jipthi kamasi ki wei pat dak syasau bala buah keduan don pat ki baong kumne kumtai pat baro habale teng palat yo new virus don cica ki bale kumtaru kalong thik kumba yo jingpang ka baki doktor kimla setiap sumar hai bang ta bang ong gibreu pha duai no chani chatai ru yamare ne ha ong monori mono ba utau nong ai dawai ulong bat bip ha ula bantip ek jimpang jumpi baro yamare du chata kini baro kilong tang jimpun kumar jingmut sudah tegai pat kijing ai jingmut jonga ngaru ngalap baudon usnyu ka Bible jonga kata kemut pat baus jisu uwan bo ya u hangta Andre ngatip audio usnyu jonga hi nambar ba ngasmat ban pule ka Bible ula ban hap hangta te kabenengkong bon ba kum kini KAEI baro kin sawan hakum kini kipor wat kuslai wat ting chania hau jisu pelong kajing duai batu pule ke Bible record ki ba ajing ba mesti me phi wat look besep ke por jeng phi tang hak social media ba ban share kum kini ki message kini ki por jing tendu ya baro hak berthai dua shing hisem ban yo jing da nau jisu kabar kani ka jinglap yo nyukle ne nyoman ka Bible ka pelong ik babon ban play ka Bible jongki te wanam kut no ta ka wat snyu ndai tukular no ban pule ek tien jong blai khnang ba ka jinget ka jing im jong phi kan kala ka balai kini KAEI baro ki pen i bangi long sisa ki kristan tang kanam klem kano ka jinget sisa hau jisu te namar kata ka jingteng ka jinget be kilong no ki blai jongi au mu jisu kebesau ya kita belap nyukle ngaju ong bagi day ban pule bhai kata ka lenong bagat khot ka baki lap yau tau nyukle khnang ba ka attention jongki kanam le shu shau nyukle handai kan let no sha kata ka lenong bagat khot baki pule don bon ki basgo shisha ba kata ka lenong bagat khot ka thawe ki shimet kebasan yo kumno phenom la ban yahab jingmut ba kani ka jingkran jonga balada pidang ngej hi bau tau nyokle de ujong phi ne ujong no bat pa phi ngej hi bau dei usnyo bau jisu wan bo
ngakwa phi ben puson dak ba ong kumne kabalang Katolik jungi kadon bon ki sacramentals kum rosary kum garkhu udeng phna kum phneng bra garkhu ba kyi kwe ngidan khamla ban ngai ladau Jesu ong dua yo rosary jumpi ne di de kum garkhu ne ta de kum phneng bra garkhu ban ya ka bangai how to nyukle balap ka Bible te to IT ladi how Jesu hakum kini kipor batu pelejimur hawa pule yak tenjungu hakini kisngi lockdown kana pakai jingit bat kajing imjungi kan kala bakan nang scam shushu. Ani roh Yesus Kristus dalam nama Amin.